jingkenja jong kami na khet beneng uwan hia na jing long blei sha jing long briu manuk pa ban pende na ba don ying basa haban kha hasem gulai wat hakamit KABA kriat la kayu KHRIST utra Kane tolet pen bna bahangi yunong pen im la kha kitu roi ka beneng ken sawa berthai BAROH kan perta unong sala uba phela usim kisim utrai Sa shisien pat nagaliang jongi ga Good News TV ni ai KHUBLEI yapi BAROH aga KYRTENG ga jong TRAI bat unong penim jongi JISU KHRIST ni ai KHUBLEI Khristmas ka basuk ka bakmen na ka benta jong pi bat na ka benta ki Jingiaseng ki jong pi kerpang hakene ka SNGI ka bangi kan mau ya ka SNGI jong ka jingwan long briu
Jong TRAI bat nong penim jongi u JISU KHRIST. Bynta na KTIEN KHUBLEI mga don ya kabanya selok lingkot bat pi hakin por. Kerpang kabay bat kena SNGI kraw kabangi kenmau ya Jingwan long briu Jong TRAI bat nong penim jongi u JISU KHRIST. Kalong ya kabangi lak ban syem naga gospel Jong Matios kalunong kabaningkong kedekot kaba arfway ki KTIEN ki ba ong kumni. Kan karu yau kund men khotru ya KYRTENG jong u JISU naba un pinim ya laki brio na ki pop jongki. Kubor Khristmas ya kabangadon ya kabanya sam HAPDENG jongpi hakin kapor. Kalong ya kabanga kwa bangine pej halor jong ke Jingthmu jong ke Khristmas lan ya ke Jingthmu jong ke Jingwan long brio Jong TRAI jong u JISU KHRIST, the purpose of Christmas. But ngakwa ru ban pengen mau yangi bakat long kabadon kam yangi bangin ken mau ya ke Jingwan long brio Jong JISU KHRIST om tang ngani ke SNGI Christmas. Ngidon kam manya ken mau ya ka hamman ki por hamman ki kalimat jong ke jingim ke jongi but ndai tang mangin ken mau ya ke Jingwan long brio Jong JISU KHRIST. Henry kerpang ngintip ru ya ke Jingthmu jong ke Jingwan long brio Jong JISU KHRIST balai wan syagani ke pertai bat ke Jingthmu jong ke Jingwan long brio Jong u. Laya thu bahaga snem kat kendai spak kendai pulai kari England kaladon na pleng jong ke Jing Syayong ke bejur. Namar ba wei ukunlung ubadang arsnem ke karta uba KYRTENG u James Balka. Hakakat TARIK Jong benai rempang jong kini kesnem kat kendai spak kendai pulai ula syak penyap haki arwut ki kena ki badang kat wei snem ke karta bat kini ke kubor kala sapriang keleng jong keri England bat ki brio hari England na baki yok man puli ya kini ke kubor ka ba snow syirkai ka ba kenung u badang arsnem ke karta umat ya ka ba kum kini ke jing syak penyap ka ba syirkai ki brio hari England ki ya keli ya kini ke jing keli. Is there a savior? Hatu udon utau nong penim ke jingmut kalong balarau don unong penim balai bakinang yo balai bakinang yo snow ya kita ki jingja ki syirkai ki kum kita ki ja ha kita ke por layat hu bahagi spas nem hashwaban kut kata ke BC lani ke before common lani before Christ lani ke bangi ong ke BCE before common era hashwa bakan kut ke BCE bat bahkan sedang ke AD ke bangiong ke Anno Domini ke percaya setelah kadana pleng jong ke jing kulmar jingmun kadana pleng jong ke jing Syayong bat ke percaya setelah ke wat bat ke seliang yang nong penim bat ki kemat jong ki brio na keleng ki pech ki patsha jong ke himarum bat ki pech ke himarum hi BAROH ke wei ke balong ke hima ke Bidonbok bat ke krawbor ha ke por. But day na taga daw, haka ba kum ka taga por, ka ba kibriw, kisliang, kitrang, yung nong penim, jong ka pertay, uban wan ban pelat yaki, uban wan ban siw spa yaki, but abaki kmat juki kipay siya ka himarom, ka ba kimudur balesi day na ka himarom, ba uni utaw nong penim, ubala ban penim yaki. Day na ka taga daw, ba kibriw, hakaleng ka pertay, haka to ka por, kipet yaki patsya jo ka himarom, kum kita kinong penim lani the savior but kum ta latip ya ukipat sha nado ka jong upat sha niru hado upat sha hidrian latip yaki kum kita kinong penim lani the saviors but loong chu baki briu hakaleng ka perthai kiyo iyo tau BLEI jo kinong rom u BLEI u baki ai KYRTENG serapis but lakot you the savior of the world unong penim jong ka perthai. But day ha ka kum ka por. Ha ka por ka perthai ka sliang ka trang yung nong penim. Day ha ka kum ka por. Bau BLEI ulapa yalaw jong ukon jong u JISU KHRIST ban wan siyang di ka perthai. Ban ka ha ka sem kulay. Ban long unong penim jong ka perthai. Day ha ka kum ka por ba ka perthai ka sliang ka perthai ka trang ya unong penim bau BLEI ulapa yo JISU KHRIST siyang ni ka perthai ubalong unong penim ujong ka perthai
But kum ta ka jingkeli ka mga kwa ban bo HAPDENG jongi lang hagen ka jan met ka long. Ka ei ka jingthmu jong ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST. Ka ei ka purpose jong ka Khristmas. Lan ni ka ei ka Jingthmu jong ka Khristmas ka balong ka SNGI ka mangikan mau ya ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST. JISU ula da ban ai ya ka jubab. Ha ka gospel ka jong Lucas ka nong ka bakat kendai ka kot ka basipo. Ha ka bau ong ya kini KTIEN na bau kunu briu. Ulawan ya ka ban wat ban pen im ya ka bala jano. Kata ka ni ka purpose jong ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST. Ka ni ka jingthmu jong ka jingwan long briu ka jong JISU. Ha ka buong nga wan ban wat ya ka bala ja ban pen im ya ka bala ja. But angel jong TRAI ru ha bau mi pau ha Joseph ha ka por ba ka Mary kan sakay ya JISU KHRIST. Angel ula ong ya Joseph bakan karu ya kun bat men khotru ya ka KYRTENG jong JISU na ba un pin im ya laki briu na ki pop jong ki kata ka ni ka Jingthmu jong ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST ba wan sya ka ni ka pertay na ka bantaban pin im ya ki briu na ki pop jong ki henry don si bon pat ki briu kum bakalalong ka por ka jong JISU bat hadu mentaru dang don si bon ki bamtip ya ka Jingthmu jong ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST bat ki bam pediang ru bau JISU wan ban wat ya kita ki balaja kim pediang ru bau JISU wan ban pin im ya kita ki balaja bat kum ta ga ni ka por nga kwa bangini pet ya ka jing snow thu ka jong ki jiu ha ga ka por ka jong JISU ka jing snow thu ka jong ki bat ka jing snow thu ka jong ki briu ha ga ka por ka jong JISU syapang JISU bat syapang ka jing mi pat la ka jing luan long briu nga mod banong ka jong TRAI bat unong pen im jongi JISU KHRIST kumnu ki jiu kumnu ki briu ha ka por ki pediang yo JISU bat ki snow thu syapang ka jing wan long briu ka jong JISU KHRIST ka bening kong don si bon ki jiu ha ka por nadu ki nong tho ki parsi ki ba pediang yo JISU om kumunong pen im jong ka pertai om kumu tahu Mesaya ubaki kile ab kemi lenti Mesaya uban pelat yaki bat uban ay yaki ka jinglat luot Henry ki jiu ha ka por bat ki mabun na ka por ki pediang yo JISU bau dei tang unongi kai ubakrau great teacher kim la ban pediang yu bau dei unong penem kim la ban pediang yu bau dei utau Mesaya Henry ki pediang yu bau dei tang unong ikai ubakrau ubawan siya nga ni pertay banikai yaki eke bakrau bat kumta ki jiu ha ka por ki pediang yo JISU bau de unong ikai ubakrau kila don ki kep ba kila khot yu da ka KHRTENG raboni ka bamud great teacher la ni unong ikai ubakrau namar ki pediang yu wala kimla ban pediang bau de unong penem ki pediang bau de unong ikai ubakrau ki mudur ba ka Jingthmu jong ka jingwan ka jong JISU kalong tang banikai ki eke bakrau banikai spang ka JINGEIT banikai spang ka JINGISNEI henry nga kwa ban ong yipi ba ka ta kam day ka Jingthmu jong ka jingwan long briu ka jong JISU Karan kami ka jingja haga gospel ka jong Lucas ka nong ka shipo ka kot ka arbusan ka ba yatko yang i shipang tu riu sat an ubala wan show JISU bat ula keli no JISU uang ko nong ikai ngan le ayu bangan yo ya ka jing embam jukun ka pamut bau ni uriu sat an ru u itho yo JISU kum unong ikai ubakrau karan sa kaway pat ka jingja haga gospel ka jong Yohanes ka long ka pra ka kot ka baningkong terter kaya thu yangi bahaba kita kinong tho pat ki parsi kila lap ya kata ka brio ha ka jingle hi ba ka dangklim ba ba kila let ban ya lam ya ka show JISU ong ka gospel ka jong Yohanes ka long ka pra ka kot ka basaw kila address yo JISU ki ong kunong hikai ka pamut ba ki ithu yo JISU kumunong hikai ubawan siya ka ni ka pertay ban hikai ya ki eke bakraw Henry nga kwa ban ong yipi baka Khristmas ka pengen mau yangi ya ka jingwan long briu om jong tong nong ikayu bakraw Henry ka Khristmas ka pengen mau yangi ya ka jingwan long briu ka jong tong nong penim bat unong pelat ujongi C.S. Lewis hakakot ka bo ay KHRTENG mere Christianity uong ya kini KTIEN maap yang ngan bo kum bakalong nga KTIEN NONGRWAI ngan sakala KTIEN kasi uong kumne Uang I'm ready to accept
Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claim to be God. That is the one thing that we must not say. A man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a madman or something worse. Ngan suprensiyang ban kela KTIEN kasih. Nga kloy ban pediang yo JISU kumunong ikay uba kraw, uba hikay ya ki eke babha. Henry ngamla ban pediang ya ke eke bau JISU ulakam yaladi bau de BLEI. Kata ka de ka way ka bang ngimday ban kren lani ngimday ban ong lano lanuru. Ubriu ubadang day tang ubriu. Lara ukren ya ki eke bau JISU ukren. Uta unum day tang unong ikay uba kraw. Pidon kam banjit. Uni ubriu ulak banlong bandai ulak banlong bat bandai baik ukun jong BLEI. Lani ubriu ubalemwer bat ubakams ban yau taru. Kapamut bau C.S. Lewis. Lima gini kintien jong uang balarau ubriu hi ubalong tang kum ubriu ubakumbangi. Lara ulak ban kren bat ban kam yaki eke bau JISU ulakam. Uang unum lak banlong nong ikay wakraw. Day bet tang artali ulak banlong BLEI lani ulak banlong briu balamwer. Bat ngidon kam banjien. Larangi ong bau JISU uday unong ikay wakraw. Unum lak ban kren bat ban kam yaladi yaki eke bau JISU ulakam hak ya kabalat ho hakin KTIEN ka jong BLEI. Bat kum tahangi ke bangaj JISU uday BLEI ula wan ban long briu siya kanika pertay om tang banikay yaki eke ke bakraw henry wan ban penem. Don kabaar don pat ki briu ki bangaj bau JISU uday tang uta ubawan ban penbahaya ke imlang kasalang henry om unong penem. Ki ong bau day utau great social reformer but not a savior. Kiong bau day tang utau ban wan ban penbahaya ki imlang kasalang ban ne bahaya ki briu ki beduk ki basya nyoben ban pet bakanum don ka jingno siliang ya ki briu ki beduk aga sinshar aga kadar aga bishar bat kumta terter bakadi ban don ki jing bishar hok ngong kata kadi ke bedai Henry kata kam dei pat tang kata ka Jingthmu jo ka jingwan long briu ka jong JISU KHRIST. Ka Jingthmu ka bakongsan ni jong ka jingwan long briu ka jong JISU kam dei tang bong chuan ban sam jan yi ki briu ka beduk. Kam dei tang bong ai jing bam yi ki briu ka beduk wala kata ka long ka badon kam. Walau don ru ka jing snong senai na ka benta ki briu ki bakum kita. Henry kata kam dei ka Jingthmu ka bakongsan jong ka jingwan long briu ka jong u. Ha ka por ka jong JISU. Ba ka por jong ka jingwan long briu ka jong JISU. Layat hu kat kum ke jingbu jingtho jong William Barclay ubalong historian. Uang baki jiu hagato kapor. Ki don HAPDENG jong ke jinglong brau. Bat kum basau ponsan klur hadu nyo klur ki jiu hagato kapor ki don HAPDENG jong ke jinglong brau. Bat u JISU shimkren syapang jong ke jinglong brau ke jong ki jiu hapo jong ke himarom. Namar pa kata kam dei ke Jingthmu jong ke jingwan long briu ke jong u. Kam dei tang buwan ban perlait merau ye ki jiu na ke himarom. Namar utip baka nongshun ga bakrautam ke jong ki briu kam dei ke himarom. Ke nongshun ga bakrautam ke dei usaitan bat ke pop. Wala ki don shibun ki briu. Ki bayok men siem le bagi jeng ikai ke jong JISU. Ki don shibun ki briu ki bayok jeng ikai ban TRAI ki social work. Lingba ki jeng ikai ke jong JISU. Wat Mahatma Gandhi hashwa baun sedang ya kata non-violence kabangitip kum ka ahinsa. Uong bala inspired yu. Lapin ki men siem yu. Dei da ki jeng ikai ke jong JISU KHRIST kamtam ki jeng ikai halor jong ulom. Kaya mapenlong yu ban sedang ya kata ke jingeki ke non-violence. Henry ka banga kwa banong kalong bau ke Jingthmu jong ke jingwan long briu ke jong JISU kam dei tang bau chulong
unong penbahaya ke imlang kesalang wat dan shibun ki brio ki bayok men sim le baka jing TRAI ki bayok men sim le baka jingkren ke jong JISU ban sedang ya ki kam ki babha ha ki imlang kesalang Henry kata kam ni ke jingthmu lani ke jingthmu ke bakongsan jong ke jingwan long brio ke jong JISU KHRIST ke jingthmu hi ke jong JISU kum mangalapan gen mau nadu ke basdang na ke gospel ke jong Matthias ke long ke beningkong ke dekot ke ba arpuai ha ke bau angel utrai wong kan karu yo kon bat men khotru ya ke kerteng jong JISU na ba un pin im ya laki brio na ki pop jong ki kata ke jingthmu jong ke jingwan long brio ke jong JISU KHRIST kedan kowe ke jingthmu Layathu syapang upol Harvey. Ubrei radio broadcaster. But ubatrei hak American Broadcasting Company kata ke ABC. Hakawai ke program ke jong ula keren ni yathu ya kawai ke jing yathu kana kabula ai kerteng The Man and the Bird. Ubreu bat isim. Ula yathu syapang uwei ubreu. Udeu Kristan. Tamba ubam jutre banlit Jingiaseng namar ba skola ban pediang ba BLEI unwan ban long brio ya ke ega bala tho aga gospel ke jong yonis kelong ke beningkong ke kot ke makat saw banong bong tau tien ula keladok ban ula syong sa bat ngi kata ke ke ba umla ban piang kumnu ba BLEI unwan ban syong HAPDENG jongi ki brio ban namar ba umla ban pediang kwa ru ban pen ngosi ya la ke jong ke lok jong u ha ke wei ni ki miet Khristmas ke ba kum ke ni ke miet jong ke SNGI Khristmas ke lok jong u ke le wer yu ba unlet chi ke Jingiaseng Henry namar ba kwa ban bentut ya laga jong kalok shim kwa ban ye thuru ya kata jing bam nget jong u Henry ula syuken tat ya jing terwa jong kalok da ka ba tre ban let syaka yeng mani ban let syaka Jingiaseng Henry hapok ka men sim jong u la ban pediang bau JISU unwan ban long brio lani bau BLEI unwan ban long brio ban kum tau yai keli hapok ka men sim ringkat pa jing THIANG wang kum lu ba JISU unwan ban long brio lani kumnu bau tau BLEI unwan ban long brio bat ha kita kemiet hadir mula kentat ya ka ban let syaka yeng mani ban let syaka Jingiaseng lang ula syong hau atas kana kat ba BAROH syien kidang let syaka Jingiaseng ha ka yeng mani ula saat ding hau tau atas kana bat kat orang saat ding namar ka miet ka bakriat ha ka ba ka yor ka bajur kahap ha kita kemiet kensan uyo snow kumadan betiet na ka jingkangit But ondong lepet, uyo ipen ban ye wei isimi berid. Iba persyang ban rong syapok jong kata ke jingkangit. But uta ubrio ula pli ye ke jingkangit. Da ka ba umut ban kem ye itai kunsim, ban pen saat ye i. Henry kat mau dang mut ban kem itai kunsim idang pet jengai na u. But haga ba kat do ilahap amadan. Ula mi syabar da ka jingmut ban let shim ye i namar ba in sayap ka jingkriat jong kata ke miet. Henry kat mau dang persyang ban shim ilanang pet bat ilanang pet kam se jengai haga ba kat do ula dom bat ula bitar ula ong ya kini KTIEN wang stupid bird can you understand that I'm trying to help wang kasim ga babiet kam tip pang persyang ban ya rap ya ka hadin kat tu kan ipor ula syong bat ula perkat bat ula ong ya ini KTIEN if only you understood you wouldn't fly away. If only I could become a bird and get you to understand. Wang la tang la pila snow tu. Pinum her je jengai. Tang la banga anga kela long kum isim. Bat bangan pen snow tu ya pi ya ke Jingthmu ke jonga. Banga tmu ke bapa, ngatmu ban pelat im ya pi. Bat hangta kawan ke jing snow tu ka bakenjaman sim hau. Baka don kam yung JISU ban wan long brio namar uyo i yang i bangi yat ya kelenti sya kedujok bat ban pelat im yang i nakata kelenti udon kam ban wan long brio kenang bau nia thu hangi bangin snow thu ya ke Jingthmu jong ke jing wan long brio ke jong u bau wan om tang ban long utau social reformer ban pen kelaya ke im lang kesalang wat laula keren shibun ru Hakabaya day, but kasinsyar ka kanar jo ka kupor. Henry ka bangamut ban ong kalong, katakam day ka Jingthmu ka bakongsan jo ka jingwan long priyo ka jongu. Ka Jingthmu hi kalong, baun wan ban pinsngog tu angi, bangi don hakalinti siya ka dujok. Lamdangi yo ban mat, ya ka jingpin im ka jongu. But day na katagadaw, baulawan siya ka ni ka pertay, kumbala ong angel yo Joseph, bawan nakabenta baun pin im, ya lagi priyo, nagi pop jongki.
KHUBLEI don pat ki bangai bau JISU udai politician kim pediang bau dei undong penem kim pediang bau dei uta ubalawan ban penem yangi Henry hagtu ka por ke jong JISU ki don ki breu ki pediang bau dei u politician lani udai uta political messiah kiriu start habaki yo i yo klur uba batay ya ka jingka yo kon siem kilit banwat bet siya ka ying ka jong siem Herod ha Jerusalem namar baki dangmut bau JISU ude siem kamut siem jong ni ka pertei ong gospel ka jong Matthias ka long ba ar ka dekot ka ba ar ki dangmut bau de siem uban sen syar ha ka ni ka pertei pen ban kim tip bau JISU ude siem jong ki siem ban uba ka hima jong kam ni ka hima jong ni ka pertei ka ni ka hima jong ki beneng ki jiuru ki lay ab kmilanti yaw tau political messiah. Namar ki terang yaw tau nong pelat uban pelat yaki na kita ki nong room. Ki bala banben yaki. Ki bala penlong brau bat ki bala tek brau yaki. Bat kala don ka jingja ka ni ka KTIEN ka jong BLEI. Ha ka gospel ka jong Yohanes ka long ka riu ka kot ka bakatsan. Haba ki briu ki la yo i yaki kamba ki bau JISU le. Ki la presyang bantung iem jubor yu. Ban penlong siem jubor kenang bau ni un pelat yaki nakata ke jing ban ben ke jong ke himarom Henry ong gospel ke jong Yohanes ke long ke riu ke kot ke bakatsan bahaba ki briu ki la persyang ban tung siem jubor yu u JISU u le petno nang ta namar pa kata kam de ke jingthmu jong ke jingwan jong u chimla wan ban no siem jong ke ni ke pertei Henry ulawan nakabenta ban pin im yaki pop ki jong ha jong pi KTIEN ka jong BLEI ka pengen mau yang ia ka city siki nong room ka nong ka balai ka kot ka ba arfulai ko ang namar BAROH kila lepop bat kila di aldo le no ya ka buram ka jong BLEI ong susu ha ka city ki nong room ka nong ka benriu ka kot ka ba arfulai ko ang namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingyam Henry ka jingai ka jong BLEI ka long ka jingyam bam jukun daw JISU KHRIST ubau trai jongi daw KHRIST JISU ubau trai jongi namar ngila long ki pop JISU la di ban wan siya ka pertei. Ulawan om tang ban long nong ikai wakraw. Ulawan om tang ban chupen bahaya ka imlang kasalang. Ulawan om tang ban long im jangan ka pertei. Henry uwan ban pin im yang nga bat yapi. Bat kata ka di ka jingthmu jong ka jingwan long brio ka jong JISU KHRIST. Ay namar kata bangi raki ya ka ni ka ski Khristmas. Ngin mat yaw niyo JISU. Ngin siyam yaw niyo JISU ha ka jing im ka jongi. Ubalong nong pin im. Ubalang nong siu spa, ubalang wan arajar snem menshwa, ban ka ke shingo SM kulai, ban yap palo jong ding pna hulum Calvary, nakabenta ban pin im yang nga ban yapi. Layat ko syapang uway na ki scientist, ubakerteng u James Simpson, ulayo ya kanam, kumuta u greatest discoverer, unong siyem ubakraw, namar bala siyem ya kata ke chloroform, kabagi ong kata ka anesthetic property of chloroform. But namar mo ula siyem ya kata, ula yo ya kanam kum unong siyem ubakraw, the greatest discoverer. Bara kaway kasngi, uway na ki kna puli ka jong u, ula bu hakmat jong James Simpson ya ka jingkeli, uang kaay ka ba me consider, lani kaay ka ba me menyaw, baga ni ka jing siyem ka ba kraw tam. What do you consider to be your greatest discovery? Kaay ka ba memen nyo, baka long ka jing siyem ka ba krautam. U James Simpson na marbuday u Kristano, wala mat yaw JISU ha ka jing im, sangap uang ya kini kikantian. Maap yang ngan bu, kum baka long ha ka KTIEN nong way, ngan sakala ka KTIEN kasi. Uang the greatest discovery I ever made was when I discovered that I was a great sinner and that Jesus is my Savior. Uang ka jing siyem ka ba kraw ka ba ngangala siyem. Kaday ha ka ba kapor ka ba nga siyem mga long nong pop u ba kraw. Bat bau JISU uday nong pinim jong ha. Nga kwa ya pi bat yang ngaru. Yang iway piway bat ya pi BAROH ki bapet ya ka ka program. Bah bangi raki ya ka Khristmas ha ka snem. Ay bangi rungin siyem ya ladi bangi long kin nong pop ki ba kraw. Bat bangin siyem bau JISU uday nong pinim jongi. Namar baulawan ban pin im yaki pop ki jong abat jong pi to blame KYRKHU yangi
Limbai ni jing pusan ni berlingkot na gani KTIEN ke Jong BLEI ka nong bor yang ngabat ya pi bangilaban ya syaplang ni magani ski ka bangi ken mahau ya gani ski jong jing wan long briu ke Jong JISU KHRIST yang ken mahau bau JISU ding nong penem ubalawan ban penem ban siu spa yang ngabat ya pi tungin pendem ha ke jingduwai ngai ngo ya mi aku ken rat bayi namar ke jing don ringkat ke Jong mi lembat ni mala KYRKHU yang ni mela ya lam yang ni mela don ringkat bat ni bat kerpang bang yo yang ke ski ka ba krau ke ski ka ba kerpang ka ba kum ki ba ngai ami yang ken mau yang ke ski jong ke jingwan long briu ke Jong me ya rap ru yang ni bangin tip ku ken rat be ya ke Jingthmu jong ke jingwan long briu ke Jong me ba mela wan shang ni ke pertai om tang ban long undong i kai ba krau om tang ban long unong pen bha ya ke im lang ke salang om ban long usiem jong ni ke pertai henry mela wan shang ni ke pertai na ke bentaban pin im yang ni ke nong pop ke ba jot bat ke rem kenang mengilak banyak mat yang ke jing im ke babam jukun ya rap yang ni ke pek yang ni ke program yang ni ke por kerpang yang ni ke SNGI Khristmas Memangi ko kenrat bayi. Nyilak bani syam yami JISU ha ke jing im ke jongi. Nyilak ban pediang ru yami ha ke jing im ke jongi. Namar ngitip bani tang memiu walang pelak ban pen im yangi naki pop ke jongi. Syam yangi tang ko mengilong. KYRKHU ya BAROH ki papet ya ke program. KYRKHU ya Jingiaseng ke jongi. Bagi ke Khristmas kanong ke Khristmas ha ke bakilak ban syam ya dia bakilong ke nong pop ki bakraw. Ban bakin syam ru yami ubalong nong pen im ubakraw. Snow ya ke mengu jongi. Maap iki pop kirengkang ke jongi BAROH. Na baka kerteng ke jongi JISU ngidwai. Amen. Tublein KYRKHU ya pi BAROH. Ki papet ya ke program ke jongi. Sa sisen pat na kaliang jongi ke Good News TV. Ni KHUBLEI Khristmas ke besuk. Bat ke bakamen na ke benta jong pi BAROH. Na ke benta ke buram ke jong BLEI. Amen.